Ka Election Committee jong ka Voice of the People Party, VPP, ka la buh ïa ka jingmynjur sha ka State Election Committee ban ai ka rai ïa u Dr. Batskhem Myrboh kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party, VPP, na ka bynta ka election shiteng samoi hadien ka jingkhlad kyndit u Dr. Ricky A J Syngkon. Ka la long shisha kaei kaei kaba sngewtynnat shikatdei eh ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, VPP, ha kaba ka jingangnud ki paidbah nongkyrshan hapoh ka jylla ban ïakhun ïa ka election shiteng samoi da u Dr. Batskhem Myrboh. Hadien ka jingkhlad kyndit i late Dr. Ricky A J Syngkon ha ka 19 tarik Rymphang 2026, u Dr. Batskhem Myrboh u la pyndep ïa ka jingpule jong u ha ka kyrdan MA bad PhD na ka Department of Political Science. Ka jingkwah ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, VPP, hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia ïa i Dr. Batskhem Myrboh, haba peit ha ki rynsan social media, ka la long ka jingangnud ïa ki paidbah, ha kaba kiba bun ki la pynpaw hapoh comment section, ki la pynpaw ïa ka jingïeit bad thrang ïa u Dr. Batskhem Myrboh hadien ka jingkhlad kyndit i Dr. Ricky A J Syngkon. Ka long shisha kaba sngewkmen ïa i Dr. Batskhem Myrboh, ha kaba u la pynpaw ban ong, kum ka party ki dang ïai bud ïa ki diengjat i late Dr. Ricky A J Syngkon kumba la kular ne buh ha ka manifesto jong ka party ha u snem 2024. Khyndiat halor kane ka phang, kum ban pynshai bad poi dak ïa ka jingshisha, i late Dr. Ricky A J Syngkon u la long shisha u nuksa ïa kiwei pat ki politician. Kumjuh ruh ïa ka jingim jong i u la long ka nuksa babha ïa ki paidbah. Na kata ka daw, kum ka dak ban ñiew burom ïa i late Dr. Ricky A J Syngkon, wa la i la khlad nangne ka pyrthei, kum ki nongkyrshan sa shisien ban khot ïa ki paidbah ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, VPP, khamtam ïa i Dr. Batskhem Myrboh ha kane ka election shiteng samoi kaban sa long na ka bynta ban pyndep ïa ki kam kaba i late Dr. Ricky A J Syngkon i la dep poi dak ïa ka lyngkha ha Parliament jong ka ri. Ki paidbah nongkyrshan na ki political parties kiba pher kiba pher ki lah ban kyrshan na ki parties kiba ki don ka nongrim ban pynjop ne ban vote ïa u kyrtong ha la ka nongrim kaba ki don hapoh. Hynrei ïa ka jingshisha ki paidbah kiba stad ki don la ka jingïohi jngai ban pynjop ne ban pynrem. Na kata ka daw ki paidbah kiba stad ki jied ïa u nongïalam uba shemphang, uba proh jabieng, uba sngewrit, uba stad bad tieng burom ïa U Blei na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew.